Kakana tang jong kalenti ding pna. Kalenti ding pna kabangi tip hakaktin Latin da kikintin Via Dolorosa. Kabadon ya kacingmut. Kalenti jong kacing sngosi. Kadai kacing le rublay chongi ki Kristan pankin mau burom ya kacing ya lenti pakaddo jong ujisu. Sedang da kacing penrem ya u da upilatos hado kacing tep ya u. Ya kane kacing le rublay la judwai kham kerpang ha ka ayom len pat ha ka sngi tho ding bakhoi pat ngila ru bantuai ha kanu kapor nadu ki por badang sedang jong kacing Kristan kata ha ki spa senam baningkong hadu basau ki Kristan ki chupenlong kacing lek pilgrim sha Jerusalem ban but ya ki denjat jong kacing sha shitom ukris ha kalenti sha ulum Calvary kacing yathu khana pateng kayathu pakamaria kakmi jong ujisu hadin kacing kiu jong ujisu shabaneng kacu penlong kacing lechngo paman kasngi shaki chaka pa ukhun jongka ula sha shitom sha yap bat mi pat kane kacing le rublay kamaria kalalong kanuksa yakiway pat pan lechngo shaki chaka ba ujisu ula sha shitom sha yap bat mi pat ha usnem lai spa khatlai hadin ukris upatsha Konstantin jong kahima Roman ula sha lai loit yaki Kristan ban mani kat kum karukom jongki hadin kacing sha pin shitom bat kacing sha ban ben kaba arspa san posnem nangta ha usnem lai spa lai posan hadin ukris ulatay kaway kaying mani batip kum ka Church of the Holy Sepulchre ha kachaka balangit bodon kacing tep jong ujisu hadin baladep ya kacing tay ya kani kaying mani kacing yat procession jong ki pilgrim sha kani kaying mani kalasdang kham kerpang ha kitayo bakhut ha usnam lai spa alponriu hadin ukris layathu khana pateng ba ka Helena bakhut kakmi jong upatsha Konstantin kalapenlong kacing let rublay sha Jerusalem ha kane kacing let rublay jongka sha Jerusalem kalawat ya kading pna jong ujisu pat kala bodak ya ki chaka bakong san na ka Bible kintup ya ulum Calvary bat ya kacing tep jong ukris kani kacing le jongka kalaya rap pan pinbet rinti ya kalenti ya jong ki pilgrim katba nang ya ki por kalenti ya pilgrim kala kham rinti da kababut bet thik ya ka wei kalenti ya kabasdang nakakut Antonia kabalachot ha kabadon kachaka bishar upilatus shadu kaying mani jong ka Church of the Holy Sepulchre kani kalenti pilgrim lingba kanongba barim jong ka Jerusalem kalayo pedyang kacing itu kum kalenti ba ujisu ulayat shadu kacing yap bat kalane kumcu klam dapin kala hadu mentah ya kane kalenti yan ha kaktin Latin latip kum ka Via Dolorosa lane kalenti jong kacing sngosi kaway ka pilgrim na France kabakirteng ka Echiria kalabatay beniat syapang kacing let pilgrim
kaba Makkah kalalit batshim benta ha kaspa snam basa ubishop ke Jerusalem bat kumba ars pangut ki wei ki pilgrim tang shuken I usiar ningkong ki mi ban let chaka ba ujisu ulapisa ha kamet sngi palai bakhut kila penlong ka chingduai kila ruai ki chingruai sam bat kila shashkor ya ka chingpule na ki gospel nangta ki let chaka kper Getsemani bat ki peteng biang ban penlong ka chingduai ban ruai ka chingruai sam bat ban shashkor ya ka chingpule na ka gospel Shapang ka chingsha shitom utrai naga kper Getsemani ki let sha ka nongba Jerusalem pat baro Hebrew la rit la kraw la duk ni reus pa baro ki la pinkre yalade ban shim benta ha kane ka chingle rublai da ka chingshirhem na do padang dum hadu bandashai kani ka chinglet pilgrim sha Jerusalem daki Kristan na keleng ka pertai kala yai peteng klem ching penwit hadu kaspas nam basan bat bahinriu ujerom bakhuit lai spa saupuar hadu sau spa arpau hadin ukris ubasa ha Bethlehem hakis nam bakhadu jong kaching im jong u ula batai shai ya baro kipat ba bawan pilgrim na keleng kiri baper ban lechngo ya kichaka kentang ba kini kichaka yat pilgrim kidei kichaka balayat da uchisu bat kini kichaka yat la ken antat bagi yachan bat kalinti yat jong uchisu haba uba ya kadingkna kachinglet rublay sha Jerusalem kalapau nam bat hakaspas nam kabasan kabalang kalapinslur bantau pinwandur yakini kichaka yat pilgrim ha Jerusalem saha ki wei kichaka khnang ba ki pilgrim ki bamla banlet sha Jerusalem kin pendep ya kani kachingle rublay ha kitu kichaka balashna pinwandur ha kachingshim binta ba kinja mensim kum kanuksa u Petronius bakhoy u bishop kabulok na ulatau ki ying manirit hapo San Stefano ki bapin I ya bun teli kichaka bakongsan ki badon ha Jerusalem ha kaspasnam kabahindriu kachinglet pilgrim sha Jerusalem kalapau hadu kata hadu balabun baha ki patba ki bawan sha Jerusalem banyat ha ki denchat jong ujisu badai ha kane kaspasnam lami ki chingtei kum ki yeng basa ki chaka sumar bat ki yeng sa reuniam ban pinyat bat yarap ya ki nongwan pilgrim ha kaspasnam kabahinyo ka Jerusalem kala sha kurup no ha ki muslim bat ki muslim kila sinshar ya ka Jerusalem nadu kaspasnam kabahinyo hadu kaspasnam kabakhatway ha kini ki spasnam bala sinshar ya ka Jerusalem da ki muslim kachinglet pilgrim sha Jerusalem kam dalong shngan shu par ki Kristan ha Europe kilas dang bantay ya ki chaka ki baya Yerusalem kum ki chaka bakongsan ha Jerusalem ban pinkin mau ya kini ki chaka bakhut ki baya sno bat kaching im ujisu
Kini kicintai kilami bon ha kiri Europe bat latai yaki hapo ki yeng mane jaka sa ki reunium ha ki pelau bat ki lenti yaj jong kishnong Kuristan shua ban kut kaspa snem kabakat wei ki pilgrim nari Europe kilami ban lech sa Jerusalem ban kam nong kinti biang ya ka Jerusalem khnang ban wanra ka jingyada bat ban pinyo pat ya ka jinglet pilgrim bashngan sa Jerusalem hakasnem shi hajar shi spa prapunyo ya ka Jerusalem la kurub biang da ki muslim ki reu yelet ma jong kabalang kila tur persha ya ki muslim haka jingyele kabalane na do kasnem shi hajar shi spa prapu khandai hadu shi hajar shi spa khandai puar padai hausnem shi hajar shi spa khandai puar la soi ya ka soskular yasuk baki muslim kin om penthut ya ka chinglet rublei ki Kristan ha Jerusalem ka chingkhen ko ya ka chingle rublei ya ka lenti ding phna kala kiu ba ha ka spas nem bakhat lai hadin bala it ya ki chaka bakhoj ha Jerusalem ha ka chingsumar ka chingya slok Franciscan ki dekot jong ka chingya slok Franciscan kila penslur ya ka chingle rublei ha ka chingsha shitom jong utrai kichu penlong ya ka chingya rublei pankin mau ya ka chingsha shitom jong utrai ha Jerusalem bat kila penpriang ya ka ne ka chingle rublei ha kiri Europe bat dai ha ki ne ki por ka chingle rublei ha ka lenti ka ding phna kalas dang don ya ki jaka pan pusan ya ka chingsha shitom jong utrai ki bayachan bat ki jaka jong kalenti ding phna ki bangi tip minta ki jaka pusan jong kalenti ding phna kumba la ya thu khana pateng ki don bon teli pat don ki chingtho ki bala bo chingkhen ba ki don hadu lai pho nyo teli ka ching pindon kam ya ka kintin jaka ha ka ba batai ya ka linti ka ding phna la pindon kam ningkong da wei unong lek pilgrim sa Jerusalem uba nari England uba tip kerteng kum u William Way ubala lechngo ya ka Jerusalem kumba arsin ha ka spas nam ba khatsan ka ching pindon kam ya ki dur ban pin pau ya ki chingchia haman ki chaka jong kalenti ding phna kilas dang long kin rei bha ha ki ying mani hadien ba uppo innocent ba khatwei ula sha ya ki Franciscan banbu ya ki ni ki dur ha ki ying mani chongki ha usnem shi hajar in riu spa prapun riu upop innocent ba khatwei ula pin penaru baya ki ching pencem indulgences bala ai ya ki tu ki balek chngo ya ki chaka ba khoj ha Jerusalem la ai ru haman la uwei pa uwei udukot jong ka chingya slok Franciscan ne kinong ya trelang bat ka chingya slok Franciscan ki balek chngo ya ki chaka jong ka lenti ding phna ki badon hayeng mani upop Benedict bakhat lai ulapin bena ha usnem shi hajar nyospa arpun riu bakini ki ching pencem indulgences ha ka ba lechngo ya ki chaka
jong kalinti ding phna hayeng mani la ai ru haki pait reu nget barok upop Clement bakhat ar ha usnem shihajar nyospa lai phuwei ula ai chingbet ya baro ki yeng mani banbu ya ki dur jong ki chaka jong kalinti ding phna badai mau ubala penbet rinti badai bandon khat sau teli ki chaka kini ki chaka ki kintup chaka ke baningkong lapen rem ya ujisu banyap chaka baar lapen ba ha ujisu ya kadeng phna chaka balai ujisu ukelon ha kabashi sin chaka basau ujisu uyashem bala ka keme basngosi chaka basan usiman uyarap ya ujisu banba ya kadeng phna chaka ka bahinriu ka Veronica ka ai rumar ha ujisu chaka bahinyo ujisu ukelon ha kaba arsin chaka bapra ujisu ukran ha kikintei Jerusalem chaka bakindai ujisu ukelon ha kaba laisin chaka bashipau la lot jubor ya kijan ujisu chaka bakhatwei la sa narphna ya ujisu chaka kabakhat ar ujisu uyap halor kading phna chaka kabakhat lai lapinyar ya kamet ujisu na kading phna chaka kabakhat sau latep ya ujisu upop Benedict bakhat sau ulakintu kham kirpang badai banbu yakidur jong ki chaka kalinti ding phna hamman laki yeng mani ha usnem shihajar inyospa sau phawar arngut ki dekhot jong ka chingyaslok Franciscan jong kane kaspa snem Leonard bakhoj jong ka Port Morris pat u Alphonsus bakhoj jong ka Likori kilatrei shitom ban pin priang ya kani ka chingthrang jong ki kpa bakhoj Leonard bakhoj jong ka Port Morris ula pin yeng ya ki chaka jong kalinti ding phna hapalat sanspa teli ki yeng mani ki badon ha Italy bat u Alphonsus bakhoj jong ka Likori ula pin priang yakini ki khat sau chaka jong kalinti ding phna ha kaba ula pin lutpor bantho ya ki mat pusan pashem min sim ki bayalam yangi ban pusan kham cheliu ha ka chingsha shitom ukris bat ka chingkhot yangi ban kala ka bamut bat ban pinrhem ya ka chingi chongi ya ukris ha kaba ula bancur ban pinyasno ya ki pop chongi bat ka chingsha shitom ukris kalinti ding phna kabangi chu duai minta ka don khat sautli ki chaka Henry ha usnam shihajar khandai spa khandai phuwe upop John Paul baar bakhoj ula penrung sakawi ke chaka kabakhat san kabapen lek chingmut ha ka chingmi pat jong utrai habangi pej benya ya ki chaka jong kalinti ding phna ka chaka kabalai chaka basau chaka kabahinriu chaka kabahinyo chaka kabakhandai pat ka chaka kabakhat lai idei ki chaka bala pindon kam kat kum ka ching hikai pateng Henry yakini ki chaka om shem la batai shai ha ki gospel namar kata kadaw
ban penlong ya ki chaka chong kalinti ding pna ki badon nong rim ha ka chingtho bakhut upuk John Paul pa ar bakhun ulawanra ya ka scriptural way of the cross ha ka sngi tho ding bakhut chong usnem shihachar khandai spa khandai phuwe bat ula pindon kam ya kini ki chaka pusan na do uta usnem haba uyalam ya kalinti ding phna ha coliseum ha Rome Upop Benedict bakhat riu ula ai ching mencur ya ka ching pindon kam ya ka scriptural way of the cross ta ki pait riu nget barok ha usnem ar hajar hinyok ka scriptural way of the cross ka kintup yakini ki chaka ka baningkong ujisu ha ka kper Gethsemane Chaka baar la shat kala ya ujisu da ujudas bat la kem ya u Chaka balai la penrem ya ujisu da kador bar kicu Chaka basau u Petrus ulen ya ujisu Chaka basan u Pilatus ula bishar ya ujisu Chaka kabahinriu la simpat ya ujisu bat la penpong ya u da kapan singet syak Chaka kabahinyo ujisu uba ya la kadeng phna Chaka kabapra u Simon Kirini uyarap banba ya kadeng phna ujisu Chaka kabakhandai ujisu uyasham bat ki kintai Jerusalem Chaka kabashipau la sa narpna ya ujisu Chaka bakatway ujisu ula kular ya ka paradise ha unong tu babha Chaka kabakhatar ujisu ula IT ya ka Maria ha u Yohanes bad ya u Yohanes ha ka Maria Chaka kabakhatlai ujisu uyap halor kading phna Chaka kabakhat saw latep ya ujisu ka gospel Matthews kalinong kabakhat riu dkhot ba ar phosau ujisu ukran kumne lada unu ukwa ban bot yanga tu unlen yalade unba yala kading phna unbot yanga kani kalong kachingkhot chong ujisu yangi banyo bintalang ha kachingya lenti batu bat ban penlong ya kachingya lenti chong u ha kachingsha shitom kum kachongi kachingyo binta ha kachingle riublay ya kalenti ding phna kadai kadak bapau shina bangi bot ya kani kachingkren ujisu habangi ya bat puson ya kichaka chong kalinti ding phna nilen yalade shipor da ka babo sharot yala kiching khuslai niba ya ka ding phna ha ka chinglong minsim da ka ba pin yasno ya kiching khya ka ching im chongi bat ka chong u bat ngi bot ha ki den chat chong ka ching sha shitom chong u kani ka ching le riu blai ka dei ka ching ya lenti ban pen pau ya ka ching e chongi ya ukris ubala sha shitom bat sha yap namar chongi ngila lepop bersha ya utrai watla kata ui yangi hadu kata bat ulakit no yaki pop chongi baro haki terpeng chongu tungin shim benta hamman kiching le rublay ya kalinti ding phna da ka ba pin kan mau yalati pangilong kinong pop bat day ki pop chongi bela pin shitom sat yu
nhìn ý nọ ya ki ching long pop baro khenang bangin la pan mi pat ring kat bat u kublai shibun u jisu u e ye pi baro